Khublei phi baroh sa shisien pat ka miet ba suk ka kmen. Te ngi la ïakynduh biang sa shisien pat mo ki paralok parajor kiba peit bha ïa kane ka YouTube channel jong Bah Deng. Te mynta ka sngi, haba nga dang shu dep long jingduwai, te nga pule na ka kitab jong u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong ba 28, ka dkhot ba 10. Te shuwa ba ngan pule ïa kane nga kwah ban kren pachat jingmut khyndiat ïa phi. Namar ba ngim shym la mane hok ïa U Blei Trai Kynrad, u nongbuh u nongthaw, u nonghukum nongbatai ïa ka longbriew manbriew ha kane ka sla pyrthei. Ngi wan longbriew ha kane ka sla pyrthei katkum ka hukum jong u. Hynrei ngan ong ïa phi, ka jinghikai, ka jingshah hikai ïalam bakla bad ka jingïalam bakla jong ki nonghikai ha kane ka jylla jong ngi ka pynjot hi ïa ngi hi. Bad kito ki nongpynshit ha ki social media, ki nongbeiñ nongkhoh ïa nga ne ïa Bah Deng Dohtdong, lane bad kiwei kiwei kiba ïaleh ban pynïatylli ka jaitbynriew la jong, bad ki pynshit ïa ki khynnah kiba dang khie haduh ban kin da jot ïa ki ïing ki sem jong ki. Ka mut kane ka dei ka kam jong phi? Ha? Ka dei kane ka kam jong phi mo? Ka dei kane mo ka jingshah hikai jong phi na ka bynta ka jingbha? Ha? Te ka mut mynta ka mut tang ma phi ba tip Blei, ka mut kiwei kiwei te kim tip Blei re. Ha? Kane kata ka jingngeit balang jong phi? Kane kata ka jingngeit niam jong phi? Kane kata ka jingngeit Khristan jong phi? Ha? Mynta ynda la ngat case kito ki khynnah kiba nang rit nang rit ka rta, kiba shah kem, te ka mut jynjar mano, jynjar ki kmie ki kpa em? Ka dei hi ba ong Bah Prestone ba ai ba ki kmie ki kpa kin pyrkhat hi, namar phi la klet ïa ka manor. Phi jynjar hi lade em? Nga la ong ïa phi ba phi tang shu mih bad phi leh shongshit, phin sa ngat ha ki jingriam. Dei na kata ka daw balei nga pyllait ka YouTube channel ban hikai ïa phi. Namar kine kim shym la pyrkhat re, kine ki nongsynshar kim shym la pyrkhat re na ka bynta ka ïap ka im jong nga jong phi. Kin pyrkhat beit. Pynrit seh baroh. Pynrit seh. Kim shym la pyrkhat re na ka bynta. Pynrit seh bong sawthuh. Kim shym la pyrkhat re na ka bynta jong nga jong phi. Ki pyrkhat beit na ka bynta ka property la jong, na ka bynta ban ïoh synshar donbor, na ka bynta ban ïoh leh jubor. Kata hi kim pyrkhat ïa nga ïa phi. Ki lockdown ruh ar lockdown ki leh aïu ïa nga ïa phi. Kata ruh phim shym la sngewthuh re. Phi nang leit ban kyrshan ïa ki. Ha? Phim ïohi ki kam. Mano ba mih shakhmat ban ïakren baroh ar tylli ki lockdown? 2020, 2020. Mano ba mih? Bun tang ki nongkwah burom. Phim tip re kiei kiei baroh. Ha por ba shah kem Bah Deng shatai, 15 sngi ki set. Na ka bynta ka case jong paralok jong Bah Deng, ki pynngat case ruh saw tylli. Kata ka dei ka aiñ jong ki. Kata ka dei ka jingleh jubor jong ki. Nga tip ba ki leit thang lut ki kot ki sla hangtai Morten ruh. Nga tip. Da ki officer ki leit synran ki thang. Kata ka dei ka kam jong ki. Hynrei ma nga ma phi para barit, phi nang tang ban ïa bishni, phi nang tang ban ïa comments ïa ka YouTube channel jong nga, phi comments da ki tinsih tinsang. Ha? Phi la jop ïa nga, phi la jop ïa Bah Deng, phi la lah. Phi la lah ban pynrem nia ïa Bah Deng. Phi nud ban mih shakhmat ban ïakynduh ïa Bah Deng. Phi ba beiñ briew, ka mut phi ba kwah ban ïalam bakla ka mut. Phi ïoh nong aïu? Phi ïoh nong tang da ka jingbishni jong phi. Phim ïoh nong ei ei re. Phi ïoh nong tang jingbishni. Hynrei Bah Deng i ïoh nong aïu? I Bah Deng i ïoh nong tang ïa kaba U Blei hi u ai ha Bah Deng. Sngewthuh. Tang ïa kaei kaba U Blei u ai ha Bah Deng, i ïoh nong ïa kata. Hynrei phi, phi ïoh nong aïu? Phi da leit lang bad kito ki spah ruh kin ai aïu ïa phi? Katno sngi phin ïa long paralok bad ki? Katno sngi ba phin ïa long paralok bad kita kiba heh ba haiñ? Katno sngi phin ïa long paralok bad kita ki nongsynshar? U baduk un sah hi u baduk. Lada phi ïa sngewthuh para baduk, hangta hi phin sa ïoh ki jingkyrkhu na U Blei. Lada phi sngewthuh para barit baria, hangta hi ka jingkylla kan sa wan. Lada phi ïa sngewthuh hi para nongbylla, hangta hi ngin sa kiew irat. Lada phi ïa sngewthuh para barit baria ba ïa im ka bylla ka sngi, hangta hi ngin sa wan, ngin sa ïoh ka jingïatylli. Hynrei na kiba heh ba haiñ, wat khmih lynti ba kin pynïatylli. Da lei lei ruh em, ym don aiñ re, kam don aiñ ei ei re, ngan ong ïa phi. Ka aiñ hi kaba U Blei u la ai, ka dei kata hi ka aiñ kaba ngan sa hikai ïa phi. Ka secret society ba i Bah Deng in thaw, ka dei kata hi. Ba ka la don ka riti pynïaid ïing pynïaid sem ka don Bah Deng, ka aiñ shongkai shongman ka don Bah Deng. Dei na kata ka daw nga kren ïa phi ka jingshisha balei nga sa thaw ïa ka YouTube channel jong nga. Namar kine ki media baroh khoit ki don bynta lang bad ki politician. Nangta kumba la paw hapoh UP. Kaei kaba la jia? Kaei kaba la jia? Kaei kaba la jia? Ngi la dep ïohi. Prime Minister hapoh UP ruh u dei hi u Modi. U dei u Home Minister u dei u Amit Shah. Te leh kumno? Ngi kat ban ïatylli ma ngi, phi shaniah te ban hai kita ki Congress, kita ki MC, kita ki hangno phin shaniah. Da wan kano kano ruh rul u ba nabar hi. Rul u ba nabar hi. Phi kren kop ïa kaei, ïa lade tang ine ruh phim don. Mano ban pynïatylli, phi ïa khmih lynti lano ban pynïatylli. Ïa u briew uba kren ïa ka jingshisha, phim shym la ïa sngap. Namar ba phi kwah ban ïa jot hi. Uei ban leit pyntian ïa phi ha shyntur? Uei ban leit pynkoh ïa phi ha shyntur? Phi hap ban trei dukhi da lade hi, phi hap ban sngewthuh da lade hi. Ïa kaei kaba nga la trei, ïa kaei kaba nga la wad. Ngam treh hi ruh ban ai da kaba suk. Sngewthuh, ngam treh hi ruh ban dem ha ki myntuh. Phi sngewthuh. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, to phai sha U Blei. Lada tang lada phi ai, phi ngeit beit tang ïa U Blei, i Bah Deng in sa hikai ïa phi. In sa hikai ïa ka jingshisha baroh. Ngi don ïa kaei kaba U Blei Trai Kynrad u ïeit ïa kane ka jaitbynriew, ngi don naduh mynshuwa. Hynrei ba phim shym la ngeit, ba phi ngeit ïa kita ki lei nongwei, ba phi ngeit ïa kita ki lei heh spah, phi ngeit ïa kita ki lei pynbiej briew. Dei na kata ka daw nga don hangne. Ngam dei ba shiteng khlieh kumba phi, phi kynnoh phi ki nongpynbiej briew ban ym sngap ïa Bah Deng. Kito ki media baroh khoit kiba block ïa ki jingkren jong nga ïa ki jingshisha. Kito kin ym long ei ei ruh. Tang utei hi uba khraw. Kein noh ban ïa ka jabieng briew ba phi pyrkhat ba phi ïa biang na lade. Kein noh ïa kata ka jingstad ba phi wanrah na shabar. Ym don dor ei ei ruh hangne. Kein noh ban ïalam bakla, ym myntoi shuh. Kata ruh phim pat ïa sngewthuh. 24 tarik u tied u pyrthat ha jaka ba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ruh phim ïa sngewthuh. 24 tarik December hangne ha ïew mo. U maw te jutang u kdiah ar lyngkot, kata ruh phim shym la sngewthuh. U phria u hap, kata phim shym la sngewthuh. Jingkhriat ka wan, kata ruh phim shym la sngewthuh. Sa kiei kiei kiban dang jia hangne shakhmat. Tang utei ba tip. Tang utei ba tip. Phi ki nongsynshar ba kwah leh stad da la ka bor briew jong phi. Mynta utei un sa wan hi. Nangtei ban bishar ïa phi. Phin ym lait re phi ki myntuh baroh khoit, phin ngat lut. Phin ïa jynjar lut. Kito ki spah tuh jong phi ba phi tuh ïa ka hok jong ki briew barit baduk barangli em. Kito baroh khoit kato hi kan sa trei kylla ïa phi. Phin sa jynjar ha la ki ïing ki sem. Phi kwah ban kit, kit ako ba kit, kumba kit ki nongrilang. Uba rilang, uba sumar lang, uba bha lang, haduh mynta dei tang utei, tang U Blei. Phi, phim lah ban ei ei phi hangne pyrthei. Ka mut phi hangne pyrthei ne, phi kwah ban rul jubor, phin ym lah da lei lei ruh. Kata kaba phi pyrkhat ban ïalam bakla ïa ki briew. Kito baroh khoit ki long lehnohei, lehnohei, lehnohei. Ha kaba kut hi phi hap phai sha U Blei hi. Ko ba ïeit ba thoiñ ki khun ka briew Hynñiewtrep ïa phi baroh. Ngan ong ïa phi da ka jingïeit, da ka jingïeit naduh ka dohnud shisha nga ong ïa phi, wat shah ïalam bakla. Lada tang ba phi peit ka YouTube channel jong nga ruh ne, suki suki hi kan sa wan ka jingkylla. Namar balei ngan ong ïa phi, kaei kaei baroh khoit kaba nga kren kam dei ka jinglah jong nga, ka dei ka jinglah ïa ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingskhem jong ka jingngeit jong nga. Phi ki khynnah kiba dang khie dang san, phi leh shit khlieh, phi ïa leit lang, phi ïa bang lang bad kito ki kam pynkulmar ei ei, kein noh kito baroh khoit. La kut, lada phim leh kumta, ka mut phin jynjar hi ïa lade. Bad phin sa long shiteng khlieh hi ruh shirta. Kato baroh khoit ka dei tang ka jingshit khlieh. Ka bym shym la pyrkhat, ka bym shym la puson, dei na kata ka daw ka pynjot ïa ka ïing ka sem. Ynda phi la leh kulmar ma phi ki khynnah ba dang khie, jynjar pat ki kmie ki kpa ha la ïing. Ynda phi la ngat ha ka aiñ, ka mut jynjar hi kiba ha ïing ha sem. Ka mut phin bylla ban bam ban dih ïa lade ne phin leit ïa leh ïa kato ka case. Phi hap leit hajir, phi hap kane katai baroh khoit ka long tang ban myntoi kiba heh ba haiñ hi. Kane baroh khoit ka dei tang ka jingbieit, ka jingshah ïalam bakla ha ki nongïalam kiba khwan myntoi ban dup long boss, ban dup long kynrad, ban dup long nongsynshar, tang kata hi, ym don ei ei re. Ym don aiñ re kaba lah ban thaw palat ban ïa kaei kaba U Blei Trai Kynrad u la ai ngi. Ym don aiñ hangne ha pyrthei. Kine ki aiñ baroh khoit ki dei tang jingthok hi para briew tang ban ïoh synshar, tang ban ïoh rule. Hynrei dei na kata ka daw balei sa mih kine ki balang, balang, balang. Dei tang kata hi. Hynrei ngan ong ïa phi, lada ki kren, da kren ma ki te long, da kren kum ma nga, ka mut ym long. Kin ong beit utai u bieit, utai u anna, utai u buaid, kumta hi, hato phi la jop? Hato nga la ran dien? Hato nga la jngai na ka ktien ka jong U Blei? Hato nga lah ban ker na ka Baibl? Mano ba kwah ban ïalam bakla? Hato phi nud ban ïa mih shakhmat? Hato phi nud ban ïatai bad nga? Keiñ noh. Ko nongpynbieit briew. Phi nang comments, comments, nang sngewsih kito ki jong comments ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi hi. Kato baroh khoit kaba phi kynnoh sniew, ba phi khlem don ryngkat, phi khlem ïohi ki kam, kata hi kan sngewsih ïa phi hi. Phi nang comments, nga nang peit balei nga nang phuh samrkhie pynban. Phi nang comments kumto ka mut phi ïalam bakla, nga nang ïai phuh samrkhie. Phin ym lah ban leh ei ngan ong ïa phi. Dei na kata ka daw kane ka dei hi. Tang utei ba tip. Tang utei ba tip. Wat batai stad ïa kiei kiei baroh khoit, wat ïalam bakla, wat ju kwah bor, kwah burom, wat nang kwah ban ïalam bakla nangne shakhmat. Lada phi nang ïalam bakla nangne shakhmat, U Blei Trai Kynrad un nang ai eh sha ai eh, ba haduh ba phin da sngewthuh hi ban mane beit tang ïa u. Stop. Haduh ba phin da sngewthuh hi ban mane tang ïa U Blei. Phin ym lah ban leh ei. Phin ym lah ban leh ei. Kane ka pyrthei ka mariang, Blei Trai Kynrad u la ai ka sign. U la ai ka sign ba phin ïa ithuh, ba phin ïa sngewthuh. Hynrei phi nang ïalam bakla man. Ha? Em. Wat ïalam bakla. Utei u tip kham bha. Ban ïa ngi ki briew ba shong hangne pyrthei, ban ïa nga ruh em, utei ba tip kham bha. Utei ba tip kham bha. Tang U Blei ba tip kham bha. Tang U Blei ba tip kham bha. Dei na kata ka daw lada phi ong ba phi ki don kita ki nongïathuhlypa, kita kiba ong ba phohsniew, balei phim ju don kata ka phohbha, don tang kata ka phohsniew beit, shu ngeit ïa ka phohsniew. Phi ngeit ïa ka phohsniew. Balei phim ngeit ïa ka phohbha pat? Ngeit noh ïa ka phohbha, u ju ngeit ïa ka phohsniew. Ngeit noh ïa U Blei, u ju ngeit ïa mynshohnoh. Ngeit noh ïa U Blei, u ju ngeit mynai ksuid. Sto, ngeit noh tang ïa U Blei, wat ju ngeit ïa ki lei nongwei. Tang kata hi ngan ong ïa phi, namar lada phi ïa sngewthuh, phi ïa pyrkhat, ka don ka lad ka lynti ha U Blei, ka lynti ka heh kumne, ka shai phar ha ïaw paw. Ym ju don jingteh, ym ju don jingkhum. Haba phi shah ïalam bakla ha ki briew, ki kren na rmiang shyntur, ngin leh kumta na ka bynta ka ri ka jaitbynriew, na ka bynta kata, na ka bynta kata, ki kular, ki bneng, ki khyndew, ha kaba kut, ïoh da uei, ïoh da ki pylleng, da ki pylleng. Zero. Da ki pylleng. Myntoi. Ym don ei ei. Ta ka daw kine baroh khoit ki nang sdang, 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 sdang ban ïalam bakla. Ba la jan election. Ni, ni, ni. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, phi pat de ki barit. Namar ba ki la tuh pisa jong ngi, da ai pisa, shim beit. Tang ba jied ha la ka mon, la ka mynsiem la jong, peit ïa u briew, pyrkhat ïa u briew, uno ba kren ïa ka jingshisha, thep uta. Ym don parti, parti ka mut, ynda phi la pynjop ïa kata ka parti, ki la bun kam tang na ka bynta ban theh pisa ha ka parti hi. Ïa nga ïa phi ym don ei ei, empty. Sto, parti, parti, ma nga ma phi, empty. Dei na kata ka daw, ki hap ban kohnguh ïa ka parti, ki hap ban kohnguh ïa kata ka parti, ki hap ban kohnguh ïa kata ka parti, ki hap ban biang shuwa ïa ki briew jong ka parti, dei na kata ka daw. Ma nga ma phi, empty. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi mynta. Ka kitab jong Isaïah, sngap bha ba ngan pule mynta. Ngan pule ïa kaba U Blei hi u pynshai, haba nga pan hukum na U Blei Trai Kynrad, U Blei u tip kham bha ïa nga. Namar nga nga dei tang u briew. Ynda nga ïap ha kane ka sla pyrthei, ka met jong nga yn tep ha khyndew. Ka mynsiem kan ïaid phai sha la U Trai Nongbuh Nongthaw. Dei na kata ka daw, haba nga hikai ïa phi, ym dei ba nga hikai arsap. Namar ba phi ki don ki nongkwah ban ïalam bakla, nang kwah ban ïalam bakla. Phi kwah ïa kaei? Phi kwah ba ngan pynshai ïa kiei kiei baroh khoit ki jingngeit ruh, ngan pynshai lut baroh khoit, phar ngan sa pynshai nangne shakhmat. Hynrei kiba long kyrpang te ngan sa pynshai tang ha ka society jong nga. Ka society kaba ngan sa pynmih nangne shakhmat, tang ïa kita hi ban bha ki longïing longsem jong ka jaitbynriew jong ngi. Tang lada ki kohnguh ngan ai, lada phim kohnguh ngan ym ai da lei lei ruh. Wat lada nga dei ban ïap ruh phin ym ïoh re. Namar ym don mano mano uba lah ban pynshai halor jong kata. Nga tip skhem ïa kata ka mut kaba baroh kaba nga long nga man. Bad kiei kiei kiba phi ïalehrain ba nga thad ïa ka dur ba nga leh kumto ba nga leh kumto. Ym dei ba ngam tip, nga tip lut. Namar ba phi kwah ban ïalam bakla nga leh khnang. Sngewthuh, nga leh khnang ma nga. Nga ong ïa phi haba i pa jong i mei i dei ne Bengali mo, i dei Bengali. I pa jong nga i dei Gorkhali. Te kumno pat de nga ïoh jait Khasi. Phi mut tharai ba nga lehraiñ. Kumno nga ïoh jait doh tdong. Nga ïa ka tynrai la jong nga tip. Sngewthuh. Naduh ki mei dot pa dot nga tip. Ngam ïakren ki hynmen para kiba sait lah kibym bud shuh ïa ka tynrai la jong. Te keino shabar ka map. Hynrei Bah Deng i tip la ka tynrai la jong. Dei na kata ka daw ïa ki mei dot pa dot i tip. Ïa ki kñi tymmen, ïa ki mei tymmen, baroh khoit i Bah Deng i tip dei na kata ka daw. Ïa ka tynrai la jong i tip dei na kata ka daw. Ba balei nga sa ong beit ba ngan leit phai sha ka niam tynrai, namar ba nga tip, nga kynmaw ïa kiei kiei baroh kiba U Blei Trai Kynrad hi u teh skhem, u bat skhem bad u ïaieit skhem tang ïa kane ka jaitbynriew. Dei na kata ka daw ba kiei kiei baroh dei U Blei hi ban pynpura ïa kata. Nga kren hangne nga ïasaid nga ïathew na ka bynta ba U Blei un dei ban pynjot pynduh pyndam ïa kane ka jaitbynriew tang kata hi. Hangne baroh khoit ki nongsynshar ki dei tang ba ki bieit spah ki sa pynjot ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ki sa pynjot ïa la ka jong ka jaitbynriew dei tang ka jingbieit spah, ka jingïaknieh property, ka jingïaknieh spah knieh phew. Dei na tang na kata hi. Ka ïap noh ka jingïatiplem bad kim shym la ïohi ki khmat jong ki ki long thik kumba matlah. Kim ïohi ba ki ïing ki sem ki jot ki pra, kim ïohi ba ka imlang sahlang jong ngi ka jot ka pra. Nang ki nang kwah pynban ban pynjot pynpra ban pharia shuh shuh da kaba ki ïalam bakla, corona kumta, corona third wave kumta kumta kumta, Omicron, omai mron, ym tip shuh. Phi pat ba ïatieng deng ki mask, ïaid kdop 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 kdop. Tu ba la ai vaccine ni kdop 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 kdop. Kumtu. Mano ba lah ban pynbeit, mano ba lah ban pynïatylli? Phi tip, phim ïa tip. Tang utei ba tip. Sngewthuh. Dei na kata ka daw wat ïalam bakla re ka jaitbynriew. Wat ïalam bakla shuh. Lada phi nang kwah nam kwah burom, myntoi shuh re mynta nangne shakhmat. La kut katto. La kut. Kane ka dei hi ka jingkut. Tang utei ba tip. Lada phi phai sha utei phin ïaid im, lada phim phai sha utei kata hi ha la ki sngi ym don ei ei ha ka jaitbynriew jong ngi, la kut. Te mynta ngan pule noh na ka kitab jong Isaïah, na ka lynnong ba 28, ka dkhot ba 10, naduh ka dkhot ba 10. Naba u ong, sap la sap la sap, kap la kap la kap, sir sham sir sham. Hooid U Trai un kren ha une u paid da ki briew kiba khlah ka ktien ka thylliej, kiba kren ka ktien nongwei ha une u paid. U la leh, u la lah kren shisien ka sngi hangne, yn sa jah thait. Ïeit kiba la thait kin ïoh aram. Hangne la suk jai, phew se kim treh satia ban shah shkor. Namar kata ka kyntien kren U Trai kan sa long ïa ki. Sap la sap la sap, kap la kap la kap, sir sham sir sham. Kumta kin sa kyllon da dien katba ki ïaid. Kin sa mynsaw, kin sa ngat, kin sa shah kem. Namar ba U Blei Trai Kynrad u la phah mynshuwa da ki missionary ba kren da ka ktien nongwei. Hynrei kata ruh ki nang sait lah, ki ong beit ka dustur, ki khlem la bud ryntih ïa kaba ka Baibl ka hikai. Ynda ki missionary nongwei baroh khoit ki la leit phai lut, ki sah hi ki juh. Bad dei na kata ka daw ba ngi sa ngat saja, ngi sa ngat jynjar, dei na kata ka daw ba ki ong kata ka dustur ba ai jait sha kynthei, ka dei kata hi ka jingleh ka jong ki ka pynjot ïa ki hi. Shai phar ha ïaw paw. Te kumta kin sa kyllon da dien katba ki ïaid, kin sa mynsaw, kin sa ngat, kin sa shah kem. Namar ba phi lyndet ïa ka aiñ jong U Trai U Blei U Kpa uba ha bneng. Bad hangne ki lyngdoh baroh khoit kim shym la hikai bniah ïa kaba ka aiñ jong u Volrtam ka la hikai ban pynïatylli ïa ka pyrthei baroh kawei, dei tang kine hi kiba dang sah ha ka jingdum bad kim shym la kohnguh ïa ka aiñ jong u Bah Volrtam. Te dei na kata ka daw ba ngi sa jynjar, ba ngi sa jynjar dei na kata ka daw. Te phin ym lah ruh ban ong pynïatylli, ngin pynïatylli lano, ynda la ïatylli la ïatyllun hi. Hynrei kaei kaba don ha ngi? Ngi ïoh aïu haduh mynta? Kano kaba ngi la ïoh? Kita ki jingïakhih baroh kino kiba ngi la ïoh? Ngan ong ïa phi, ym dei re tang ïa kito kiba mih shakhmat ban ong ba ngi ïeit ri ïeit jaitbynriew. Hato ma ngi kiba duk ruh ngim ïeit sha la ka jaitbynriew la jong? Hato i Bah Deng im ïeit sha la ka jaitbynriew la jong? Hato phi kiba shong ïew shong hat phim ïeit sha ka jaitbynriew la jong? Hato ki nongkyndong kim ïeit sha ka jaitbynriew la jong? Hato ki nongrep kim ïeit sha ka jaitbynriew la jong? To pyrkhat hi, ïa jubab hi ma phi. Dei na kata ka daw balei ba nga kren khnang nga ban shi nga ban, nga ban shi nga ban. Namar balei? Ba baroh hi phi la ïa long da kato ka mynsiem nongwei suda. Phim ithuh shuh, phim kynmaw shuh, phim don jingïeit. Phi ong ïeit tang na u mihsyntur, na ka mynsiem pat ym don ei re. Lada phi ïeit ïa ka ktien la jong te dei ban ithuh shuwa da ka riti synshar jong ka ri India keiñ ba kan ithuh noh ïa ka ktien jong ngi. Hynrei phi ong man ba u phareng, phi ong man ba une u, uta, utai, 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 phi ong man ba ngi wan nangta, phi ong man ngi wan nangta. Hynrei nga ngan ong ïa phi ba ka tynrai jong ka jingngeit jong Israel ka dei nangne hi. Ki pynkylla jalebi shato shato hynrei ka dei nangne hi. Dei na kata ka daw. Kumno phim kynmaw shuh ka tynrai la jong? Kumno nga pat ba nang khynnah ngan kynmaw ka tynrai la jong? Kata kam dei ka jinglah jong nga. Ka dei ka jinglah jong utei. Dei na kata ka daw ïa nga la kha na mynta kane te nga ong. Hynrei phim ïa sngewthuh. Te sa kane na ka dkhot ba 14. Pyrshah ki nongai buit sniew. Sngap ïa pyrshah ki nongai buit sniew mo, kiba shu pynshet ïa ki media, kiba shu ïalam bakla ki media, kiba kwah ban leh jubor, te sngap ha. To sngap ïa ka ktien U Trai ko nongbeiñ briew. Phi kiba synshar ïa une u paid uba ha Jerusalem, naba phi ong, ngi la ïateh jutang bad ka jingïap. Ngi don ka soskular bad ka ñiamra. U dieng sympat un ym kot haduh ha ngi. Wat la u kawut tyngeh katno katno. Namar ki jinglamler kin sa pynrieh ïa ngi, bad ka jingshukor kan sa ïada ïa ngi. Sngewthuh, long lehnohei ïa phi ki nongai buit sniew. Long lehnohei. La kut. Te ka jingithuhlypa. Na kane ka daw U Trai Kynrad u sa ong kumne, ha khmih nga buh ka nongrim ha Seion. U mawleiñ, u mawnam, mawkyrteng, mawdong, ba kordor, ban dup skhem ka nongrim, jar u bangeit un ym thut, ka hok kan long u sai thew ïa, ka hok kan long u sai thew jong nga, ka jingbishar hok u sa war. Hangta u phria un sa pynlyngkhuh ïa ka jaka rieh ki jinglamler, bad ki umbah kin sa kit bak ïa ka jaka buhrieh. Hangta ka jutang jong phi bad ka jingïap kan sa bijai ei. Ka soskular jong phi bad ka ñiamra kan ym shan. Haba talaiñ tyngeh une u dieng sympat phin sa lwet. Kata sien ba u talaiñ un pakhuh artat ïa phi, naba un talaiñ man ka step bad sngi bad miet ruh. Tang ban pyrkhat ka mut aïu kane ka khubor. La dap tang ka jingsngewtriem suda, ka jingthiah ka lyngkot eh ban thiah pynbeit kjat ha ka. Bad ka kombor ka rit than ban klum ïa lade da ka. Naba U Trai un sa ïeng joit kum ha u lum Perasim, un sa dom kum ha ka them Gibeon, ban leh ïa ka kam, ka kam kaba phylla, ban pyntrei ïa ka jingtrei, ka jingtrei kaba maya. Haba kumta, keiñ noh ban beiñ, ïoh nang sngewit ki jingkhum jong phi, naba nga la ïohsngew ba U Trai Kynrad ki paid u la rai ban pynjot ïa ka ri baroh kawei. Ka pharshi u nongrep. Namar balei ba kato kaba nga la dep ong ïa phi, to ïarep noh nangne shakhmat. Ïa phi ki khun ka bri u Hynñiewtrep, to ïatrei smat trei sting. Namar wat ju shim kam kai. Ïa kaei kaba u la leh da utei, Ym don mano mano ba lah ban pynbeit ïa kaei kaba la leh da U Blei Trai Kynrad ne, ym don ba lah ban pynbeit mano mano ruh. Hynrei tang ba phin kohnguh ïa kaei kaba U Blei u hikai ïa ngi na ka jutang jong u, tang kata hi. Te na ka bynta ki nongrep, ïa phi kiba rep, to ïai trei shitom. Hynrei ha kine ki snem ki ban sa wan, kan sa wan kaei kaei kaba kham phylla ban ïa kaba long mynta. Te dei na kata ka daw ïa kiei kiei ba i Bah Deng naduh ym pat bna ka pyrthei ïa kane ka jingshah thok ruh Bah Deng la dep hikai, i ong corona politics. Nga la dep ong ïa kata, hynrei phim ïa ngeit, nang ïa thaw bahana ym ban. Mynta ka mut ki myntuh ki la leh aïu? Ki la leh aïu? Ki ai aïu ïa nga ïa phi? Kum kata ka dei ka aiñ jong ki. Ka aiñ ki myntuh. Ka dei kata hi ka aiñ ki myntuh. Ta ka daw balei ba nga thaw ïa ka YouTube channel ruh na ka bynta ban pynbha ïa ka imlang sahlang jong ka jaitbynriew jong ngi. Na ka bynta ka jaitbynriew kaba la kha ïa nga ha kane ka jaka. Wat la da i pa im tip shuh ïa ka jait ka kynja la jong ruh, hynrei nga kwah ban ai jait sha i, hynrei nga dei pat u doh tdong mynta, balei u doh tdong pat de, lada nga dei makna u khun shiteng, u khun shipiah kumba phi ïasien, lane u shisuka, u shi ana, u shi naya, hynrei nga tip ïa ka tynrai la jong. Sngewthuh, nga tip ïa ka tynrai la jong, na ïalam bakla shuh. Tang kato ka la kut. Phin ym lah hi ruh ïa uta uba phi ïa mane, ïa uta uba phi phim shym la ïohi, pynban phi ïa kit jynjar ha lade hi. Hynrei i Bah Deng i ngeit beit tang ïa U Blei. I Bah Deng i ngeit beit tang ïa U Blei. Im ngeit re ino ino i jingïalam bakla jongno jongno. Ïa kato ka kita ki society jong phi baroh i Bah Deng im ngeit re. Ym myntoi re ban pynkohnguh ïa nga. Ngam treh hi ruh ban kohnguh. Ka bha ba nga long marwei hi. Hynrei phi kiba sngap, phi kiba peit ïa ka YouTube channel Bah Deng, ïai peit. Tang ma phi hi phin ïalait im, tang ma phi hi phin sa nang kiew ha la ki sngi, tang ma phi hi phin sa ïoh jingkyrkhu na U Blei U Kpa jong nga uba ha bneng. Namar balei nga hikai ïa phi naduh ka mynsiem jong nga. Nga pyni ïa phi ka jingshisha baroh khoit naduh ka mynsiem jong nga. Jar kiba ngeit hangta hi kin ïoh jingkyrkhu na U Trai U Blei. Te kito kiba shah ïalam bakla, ai kin beiñ, ym lei lei. Wat ju peit ïa kito ki comments jong ki nongbeiñ. Namar naduh mynshuwa ka long kumne hi. Dei na kata ka daw ba ngim lah ban kiew. Namar da pra ma ngi hi ngi ïa ibeiñ. Pra ma ngi hi ngi ïa bishar. Pra ma ngi hi ngi ïa kynshi. Pra ma ngi hi ngi ïa kdew kti. Pra ma ngi hi ngi ïa theh umphniang. Pra ma ngi hi ngi ïa leh ïa kita ki kam kiba khlad. Da kaba ngi ïa kynnoh sniew iwei iwei, mynshoh noh, myntuh, myn ai ksuid kumta ter ter. Hynrei ki myntuh ba shisha pat de, ym ju don ba kren. Lada nga pyllait nga ring video ka mut, ym ju don ba kren. Kata ruh i nang kwah ban ïalam bakla pat. Kat kiba wan hangne ha ïew, ki shah kloh pla, o kloh pla, o kloh pla. Hynrei da mut ban ring ka dur, kim treh. Balei? Ki lehraiñ. Phi lehraiñ balei? Ngam tip. Te ïa tip hi ma phi, phi lehraiñ aïu? Balei phi ong nga ba la bieit? Balei phi ong nga ba la shiteng? Hato phi la nud ong ba kren ma nga? Hato phi la leh ong ba leh ma nga? Em. Balei phi ïa jngai? Balei phi ïa tieng? Namar balei kita baroh khoit ki jingtieng bad ki jinglehraiñ jong phi ki dei ba phim ïaid ïa ka lynti kaba dei. Lada phi ïaid ka lynti kaba dei, phin ym tieng ym smit re ino ino. Ym don ei ei re. Ym don ei ei re kita ki jingpyntieng jong phi, ym don ei ei re hangne ha pyrthei. Kumba ïa phi la kha lyngkhuid, kumta hi ruh phin ïap lyngkhuid, phin kiew lyngkhuid. Kin tep ïa phi ha khyndew ïa ka met, kumta hi ka mynsiem kan leit phai sha U Trai Nongthaw. Kumba ïa phi la kha marwei, phin ïap ruh marwei hi. Kita ki hynmen para jong phi kim don jingmut re ha khmat jong phi. Ym don jingmut re. Hynmen para kita ki kur ki jait ym don jingmut re. Kumba phi la ïohi ha ka lockdown ne, shano kur, shano jait, shano bahaïing basem, shano, ym don re. Kumto hi, tang shi family, shi ïing shi sem, tang kumto hi. Ym don jingmut. Shu wan ki kur ki jait, shu wan bam ja shi pliang, ta la biang. La leit. Lane ki shu ai pisa ïa phi, tang kata la leit. Kim solve problem. Kim lah ban kyrshan ïa phi shilynter ka jingim jong phi. Ka mut phi hap leh da lade hi, phi hap trei shitom da lade hi, kata hi ka lynti. Hynrei ka jingïaieit kaba naduh ka dohnud, wat lada phi leh kumno kumno ruh, ngan ïeit beit. Ki da leh ñiewbeiñ, ki da leh ibeiñ ma kane, ngan ïeit beit pat. Da phi wan sha nga, phi kren, nga kren. Da phi leh lyndet biang ruh, nga da wan hadien nga pdiang beit. Kata ka dei kaei kaba nga don. Te kumta Nga pynsngewthuh ïa phi, ïa kito ki nongbeiñ ruh, Bah Deng im dom re. Da phi wan phi kren namar ha kito ki comments jong phi ha YouTube channel te nga ngam tip dei mano. Ïoh dei tymmen la i Bah Hiang Sem la jong ruh iba comments tohmet ïa nga, nane i Timsih, nane i kwah ban ïalam bakla. Ngam dom re. Phi wan kren nga kren beit. Ïa kito kiba kren sniew ruh nga kren beit. Namar ba ngam tip dei ma phi ba sniew ne dei mano mano ba sniew, nga ngam tip. Nga kren beit. Hynrei ngan ïa ïeit ïa kane ka jaitbynriew haduh ba ngan da ïap ruh nei. Ngan ïa ïeit ïa kane ka jaitbynriew, ngan ong ïa phi. Haduh ba kan da bha, haduh ba kan da sngewthuh, haduh ba kin da pdiang ïa ka mynsiem jong U Blei Trai Kynrad bad kin pynkhraw ïa ka bor jong U Blei Trai Kynrad. Tang kata hi, ym don ei ei. Te mynta na ka bynta ki nongrep. Ka pharshi u nongrep. Ka pharshi ïa u nongrep mo. To shah shkor bad to sngap ïa ka ktien jong nga. To pynleit jingmut da kaba sngap ïa kaba ngan ong. Hato uba lur ban bet u ju lur lynter? Kane ka dei ka jingkylli mo. Hato uba lur ban bet u ju lur lynter? Hato u ju khlieh lynter bad u ju shaiñ sa shaiñ ïa ka khyndew? Haba u la pynmadan ïa ka khyndew, hato um krei ïa u sowa bad um ju bet ïa u jira? Um thung ryntih shriak ïa u kew bad ïa u barli ha la ki jaka jaka? Nangta ïa u kew khlaw harud ki sir, nangta ïa u kew khlaw harud ki stir. Naba ïa u la hikai kaba dei, dei U Blei uba bthah ïa u. Ïa u sowa ym ju shoh da ka kor shoh kew, ne ym ju pyntyllun da ka shaka kali halor u jira. Hynrei ju shoh ïa u sowa da ka khnap, bad ïa u jira da u dieng tylli. Hato u briew um ju tylliat ïa u kew? Em, um ju shoh palat ïa u. U pynring ïa ka shaka kali halor jong u da ki kulai, khlem da tylliat ïa u. Kane ruh ka wan na U Trai ki paid, ka jingai buit jong u kaba phylla, ka jingstad jong u kaba khraw. Kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te dei na kata ka daw, balei ïa kiei kiei baroh kiba nga pyrkhat ngam shym la shai, ngam shym, 25 tylli ki snem ki la leit, 25 tylli ki snem kiba nga sah ha ka jingdum. Nga kren ruh teng teng thlun, teng teng kam shai, teng teng ka jingmut pyrkhat ka kwah eh ban kren ïa kaba dei, hynrei kam lait, hynrei kaei kaei baroh kaba nga shaniah ha u kam shym la sep ei. Kam shym la sep ei. Ka jingshaniah jong nga ha U Blei kam shym la sep ei. Bad nangne shakhmat, katba nga nang jynjar, katta nga nang kmen, katba nga nang mih syep, katta nga nang ïaphuh samrkhie. Hynrei kaei kaba phi pat phi la ïoh, bad kaei pat kaba phi hi kiba peit ïa kane ka YouTube channel, lada phi mad ha ka jingim jong phi, hato lada phin shah beiñ shi shah beiñ, hato phi lah ban shah? Dei na kata ka daw balei nga ong ïa phi kiba peit ïa kane ka YouTube channel jong nga, wat ju peit ïa kito ki nongbeiñ. Lada phi peit kito ki nongbeiñ em, kito hi kin sa pynsniew jingmut jingpyrkhat jong phi. Phin sa kylla ïania bad ki, phin sa ïa, wat peit syndon re kito. Phi la peit kumto ne, wat ju reply ruh. Da ki, phi tang shu reply ruh ki la ïoh mynsiem kito. Phi tang shu reply ruh ki la ïoh mynsiem. Hynrei da phi reply ïa ki ruh shu ai tbuk tbak. Lada ki la sdang ban comment sha phi, ban reply phi, sngap noh. Ki mad ïa khluit shato. Ki mad ïa ïoh nong shato. Kata ka dei jinghikai jong Bah Deng ïa phi. Te lada da kaba phi leh kumta shu peit beit, thik man ka sngi em. Te ka mut man kaba nga pyllait, namar ba don ka por ba nga bun kam palat. Te namar ba i Bah Deng i nang duk mynta. Te ïa ap khmih lynti haduh ba U Blei hi un sa kyrkhu ïa i da ka jingtrei shitom jong nga hi, ka mut U Blei un sa kyrkhu ïa kaei kaba nga trei, ngam ju thait, ngam ju jrem, namar nga shaniah tang ha U Blei. Dei na kata ka daw ba ka mynsiem jong nga ruh ka palei. Dei na kata ka daw phi pyndom makna, nga ruh nga pyndom kylla. Da phi beiñ nga beiñ kylla. Te phi pat de kiba ym lah ban leh kumba leh ma nga, kumba leh Bah Deng. Te bha ban ai peit ïa kito ki comments. Bha ban ai reply ïa ki. Ki mar kren beiñ ïa nga katba mon. Namar balei la tip ba kin ym lah ban pynnoh mynsiem ïa nga. Kata ka dei ka jingngeit jong nga ïa U Blei. Te dei na kata ka daw ba balei nga mih kumne, balei nga long kumne. Ai kin kren te. Lada ki kren kumto ma ki ïa nga ne, nga kren hi da kato ba ki kren ma ki. Te ïoh mano, ïoh ma ki. Dei na kata ka daw em. Ym lah leh ei re. Kin sa dom hi ma ki, kin sa shrai hi ma ki. Ïa haduh ba kin ym lah shuh ruh ban leh ei ei em, kin sa kret pynïat to, kin ym nud ruh ban mih shakhmat. Kata ka dei ka jinglong jong kita ki nong ai buit sniew. Te ynda phi la ngat ha jingriam pat phi, phi la shit khlieh ïa kumne, kumta phi ïa sngew ïa hap ïa kata ka jingkren jong kito ki nong ai buit sniew em. Phin ngat ïa lade pat ha jingriam. Kum kito ki khynnah mo, kito ki khynnah kiba nang shah kem ba leh leh sniew ha PB. Kumto yn long. Jynjar ban leh jubor. Ym dei re tang kita kiba nud ban leh, ban ïoh nam ïoh burom. Lehraiñ pat ka pyrthei. Ka jingleh sniew namar balei, ym dei re tang da ki kam ba ngi lah ban leh jubor, kino kino ban leh jubor em. Phi la jop kata ka jingleh jubor jong phi la jop em. Dei tang da ka nia bad kane ka jutang kaba nga bat, phi lah ban jop ïa kiei kiei baroh. Namar kita ki nong ai buit sniew, kita ki nong leh sniew baroh khoit, kin khuid lut phar, kin ym lah shan re. Nang bun ki jingmut jingpyrkhat, nang bun ki idea. Nga nang pyrkhat ong lada nga kren ïa kine kiei kiei baroh khoit kin salut na nga. Em, hynrei U Blei u dang ai shi ai, ai shi ai, ai shi ai ba nga ngan kren man ka sngi. Sngewthuh. Namar nga khlem shaniah ha lade. Nga khlem ngeit hi ruh ba nga lah ma nga. Nga ngeit beit ba lah U Blei. Hato phi nud ban ong kumta? Em. Nga ngeit beit ba lah U Blei ïa nga. Namar nga im tang shi tang por kane ka sla pyrthei, lada u mon ha kano kano por u lah ban shim noh. Dei na kata ka daw ba nga kwah ba kane kan sah kaei kaba U Blei u dang ïeit ïa kane ka jaitbynriew. Nga kwah ba kane ka jaitbynriew kane kan sah. Ngam kwah ba ngin shah ïalam bakla kumne ha ki nongpynjot. Ha kita kiba ki ong hi ki kuri, ki suri kup snieh langbrot. Nga pat nga ong ïa phi, wat ju jied ïa kita kiba kren kumta, hynrei wat ju jied hi ruh ïa ka langbrot, to jied beit ïa u suri. Jied ïa u suri. Da phi jied ïa u suri, namar lada ki ong kumta hi ïa nga. Namar ka thew, ka pharshi ka thew beit ba dei ma nga u suri. Hynrei em. Nga ngan ong ïa phi, kam dei ka jinglah jong nga, namar nga kren katkum ka jutang Blei. Lada phi ïalam bakla, phi nang ban pynbakla, kata hi, phi nang jynjar ha lade hi, kit hi ma phi, kumba kit ki nongri lang, ki nongbsa lang, kit ma phi, ïa kit katba phi ïalah ban kit. Utei te u tip kham bha. U Blei Trai Kynrad u tip kham bha. Te tang kine ki kyntien. Khublei shibun ïa phi baroh. Te like, share, subscribe katba phi ïa mon, khnang ba kane ka video jong Bah Deng kan posted shato shato shato, kin ïa ïohi lut baroh. Dei na kata ka daw ba balei ba nga kren beit ka ktien la jong. Hynrei bun ki dkhar ki ong ïa nga, balei phim kren ïa u. Ngam ibeiñ ïa ki dkhar. Ngam ibeiñ ïa no ïa no, ngam ibeiñ ïa u Muslim, ngam ibeiñ ïa ki Hindu. Hynrei ki briew ki dei ki briew hi. Hynrei kiba la kha la heh la san shane, phin ym lah ruh ban leh ei ei. Hynrei ngi dei tang ka jingshah ïalam bakla hi ba ngi sa long kum kane ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei lada phi shong kane hangne, ka aiñ ka la dep don te. Ka ïing ka sem kaba phi don, ka dei ka jong phi. Ka khyndew te ka dei ka jong hima. Ha? Te leh aïu pat. Haba ka don ka aiñ ka mut kine ki nongsynshar. Haba naduh mynshuwa ngi la dep ïoh ïa u pud u sam, hynrei kim lah ban ïa pynbeit. Ka dei ka jingleh jong kine. Namar balei ki nongsynshar ha ka jaka ba kin leit rah ïa kito ki kot ki sla ban pyni ba kane ka nang hap sha ngi, kane ka nang hap sha ngi. Kine ki jingshah ïalam bakla, balei ba ngam kwah ban kren ïa kata ka problem halor jong kane ka jingïa ki pud ki sam ïa baroh khoit. Lada ki sngewthuh ïa kata te ka mut kita kiba kam ïa kata ka jaka te pyni ka jingthoh kein. Naduh ki snem kiba mynshuwa ki don ki record. Te dei na kata ka daw ba ka shnong jong ngi ruh ba kata kaba kam ei ka Mawsynram ïa kato ka krem puri. Ngi don ïa ka true stamp, ka map, ka true stamp jong naduh u saheb country ngi don. Dei na kata ka daw. Te kita ki lei lei kita ki hima kiba heh kiba ïar u pud u sam naduh mynshuwa ki don. Te phi ïalam bakla lei ïa u barit baria ban thaw jingkulmar ei. Ym don jingmut aïu. Ka dei tang ka jingïathok jong phi ban ïoh myntoi, ban ïoh synshar, ban ïalam bakla. Hynrei haduh mynta phi la lah seh ban pynbeit ïa uta u pud u sam. Mynno phi ïa lah ban pynbeit ïa u pud u sam? Namar phim shym la leh ïa kata kaba dei. Kam don jingmut, dei na kata ka daw phi ki paidbah ki bym tip ïa kiei kiei. Ka bha hi ba nai ïa leh jubor. Phi leh jubor phi jynjar ïa lade, ngat ïa lade. Namar kine ki seiñpuh ki leh kumne hi. Na ka por sha ka por kin leh kumne hi. Lashai ynda la jan election lei ka mut kin leh kumne hi. Phin ïa jynjar, phin ïa shun shi bahaïing bahasem, para shnong para thaw. Kane ka dei ka buit jong ki hi. Te mynta aïu? Dei na kata ka daw ba ki don ki politician kiba la sdang ban ong, ban wan thied ban pynkoh. Em, nga ngam ju bit pisa re. Ym donkam pisa re, nga ngam treh pisa re. Ngam bit pisa re. Da dei ba start, da dei ba i Bah Deng i bit pisa, naduh mynno i la long briew. Kumba leh kiwei ki nonglum pisa hangne ha ïew, i Bah Deng i don idea, full idea i don lut. I tip lut. Hynrei bym treh ïa ka pisa tuh, pisa ïoh ei, bym treh. Tang kata hi lashai. Te phi kiba peit ïa kane ka YouTube channel jong nga, like, share, subscribe, ym ju lei lei. Dei na kata ka daw, lada phi nang ïa artatien, ki nang pynartatien hi phi. Hynrei lada phi skhem ka jingngeit tang ha U Blei, U Blei u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi, thiah suk ïa phi baroh.